ai kublai fi gini ke por ha ke kerteng utrai jungi Jesus Christ sai sien gede ke jingkemen yang ha gini ke pot man lam gini ke kubor ha pedeng jung fi ha gini ke sngi menda ke sngi rong ini pedeng yang gini ke kubor jungi da ke bay kren spang ke Christmas namar gini ke ayom gede ke ayom Christmas kumta ngidang kwa hi bangin kren spang ka jingi dai ba ke Christmas menda ke sngi gini ke kubor Christmas ke ban kren ha pedeng jung fi gede ngan kren spang ke jing duai na ke menda ke jing suk ha gini ke Christmas kata gede ka phang ka banga kwa ngan kren ha pedeng jung fi namar ke Christmas barobor gede ke por ke bawan lam ke jing suk kumta menda ke sngi ngakwa ban kren ha ke jing dai ba ke jing duai namar ke jing duai ha gini ke por Christmas nganget kan wan lam ke jing suk ha pedeng gini ke perthai kabaya kendu ke jing kat ni bagi jing klumar ki bangiman menda ke snem kamtam news nem ar hajar ar pau to mentang ini sedang ini ke khubor jengi da ka banga pule na ke kitab jeng Isaya ka lenong ke bakendai ke dekot ke bahendriu ke ong ini ki kentien namar hangi lakha yo khun la ayo khun hangi ti ke jing sensyar kan long haloi ke terpeng jengu bat on khot ye ka kerteng jung u ba phla unong sala u blai ba kraubor u khpa bom jukot u siem ka jing sok yo trai jung u Jesus Christ la khot ye u siem ka jing sok ka ba shisha ha ka do nut jong u brieu ka jing sok ka ba shisha ha ka imlang salang ka jing sok ka ba shisha ha ka perthai kanwan tang nau ni u siem jong ka jing sok badai Jesus Christ ubau trai jengai kumtang ke Christmas kadai ke Christmas ka bangi wan lam ye ka khubor jeng ke jingsuk hapadeng ki benriau baro bat man la ke Christmas ngiju ong Christmas besuk namar ke Christmas ka wan lam ye ke jingsuk ka bashisha tongan pedeng biang ye ngini ke jingpuli jonga ngin saya pej baha na gini ke dekhot ayuba ke ketien jong ublai ke kren ka Bible ka ong ini ki kentien bat on khot ye ka kerteng jung u ba phla unong sla u blai ba krawbor u khpa bom jukot u siem ke jingsuk ka jingroi ke jingsincha jung u ba ka jingsuk kanom kot chu halor ka khet u David halor ke hima jung u ya ka ban peniang ya ka ban kersyan ya ka da ke jing bishar bada ka hok na du menta bad halakerta ka jingshit hem utrai ki pat kan pendep ya kene ka jingshit hem ga jong utrai ka wei ne ki jingshit hem ga jong utrai ga dei ban wan lam ka jingsuk agane ka parthai ka bomsuk kumta ka jingkha yu Jesus Christ ka Christmas ka bangi ken mau ga dei ban wan lam ka jingsuk wi sa ya la ya thu lupa kumba nyaus pas nem tam man shua ban kha yu Jesus Christ udah ong ini ki gentian namar hangi la kha yo khon la a yo khon hangi kumbala ya thulu pa do Isaya ba kiwe prophet kumta be thik hakaya ka bala bu bulai la fa yo Jesus Christ ban kha yo u na ka Mary ka thai sati uba sembai jung u dai no brio uba khpa jung u dai Joseph uba sembai jung u udai no mensia makhoi bagadai ke jingjiet no blai bo jisu un wan long brio sekene ke perthai ban map yaki pop jungi baro ban wan lam ke jingsuk ke bashisha hakene ke perthai ke bamdan jingsuk bat ka Bible ka da ong ini ki gentien namar hangi lakha yo khon kani ke gentien hangi lakha yo khon ka penpa bo jisu udawan man long brio shisha segini ke perthai da punya u da ka kentai da ka Mary ka thai sati pat lakha u kum u brio ulawan man long brio bat ka Bible shu ka ong ini ki kentien bat la ai ho khun yo khun hangi ka jing ai yo khun hangi ka pen pa bo blai wa ai no yo khun jungu u blai u wan ban long brio kani gede ke jing perkhat ka baki brio jeng ka perthai kimla satia ban siampang kham tam ki bam ngen wat ki kristan ro ki kluman
kim nget bau blay uan man long brio hot kila ban nget kikat tu kat ne rai kim na ngau thu bah kimot kata Jisu wan jaga perthai kum u blay rai em hakas ngi Christmas kabangikan mau wan shisha ban long brio wan ban kup e ka jing long brio kan mau habau Jisu la khai u segini ka perthai dai si teng u blay dai si teng u brio udah dai shisha chispa na ka chispa u brio udah kup e ka jing long brio udah long kum nga kumpi la pen shoy u habaro kiliang rai klempop usngau thu e ka jing du na jenge usngau thu e ka jing pen shoy ki bawan ya le e ka jing em jenge usngau thu e ka bor jeng ka pop ka bor jeng saitan ulai job e ka pop e saitan ulai job e ka jing yap kum u brio kum u blai rai una mi pat aka sngi ka balai u mi pat kum u blai bod yai em shiduk ki bom chukot bat shaki bom chukot akwa ngan batai sha ya fi gene ke por khendian suangin ya chakmat naman ngakwa pin ngau thu e gene ke Christmas ba u blai shisha wan ban long brio kadon ga puris kam jeng ki creek men hendai ka ba ya thu khana shapang we jaj marat uniu jaj marat udai siteng u brio bat ulong siteng u marat yung niu marat lakhot usan tau uniu santau dai bagia kren bha yung ni haka mythology ne haka jingya thu khana ki puris kam jeng ki creek kum juro yau Jisu dan ki beri gua perkhat bau Jisu dai siteng u blai siteng u brio nang aku aban ong fi am u Jisu udawan man long brio sispa na ka sispa ukup ya ke jing long brio u eno ya ka khet beneng u penlong ya la de kham hapo ban ya u blai kham hapo wat ban ya ki angel hi usiam ya ka dur brio ukup ya ke jing long marau usiam ya ka pop janga ba jang phi ukio halo ka ding phna ku mu brio rai ka sngi ka balai anau la mi pat na ke jing tep ba ke jing yam ude u blai bat la pen mi pat ju bat uyo ya ka buram ya ka nam bat kum usiem ki siem utrai ki trai bu job ya ka pop ba de ke jing yam ba de saitan na kata ke daung akwa ban ong fi kini ke por ngin snyo thu menta ke Christmas ba u Jisu shisha wan ban long brio to ka Bible ka ong namar hangi la khayo khon bat la ayo khon hangi ti ke jingsen char kan long halor ke terpeng jungu bat on khot ya ke kerteng jungu ba phla unong sla u blai ba khrau bor u khpa bam jukot bat us em jang ke jingsok kumanglas dange gini ke khubor kabanga kren sapang ke jingduai ha por Christmas ngakwa nganda kedeu shai ye fi nang ni baka Bible ka ong andala khaingi uniu khon andala ayu uniu khon hangi ka jingsen char kan long ha ga terpeng ge jong kan mau ke jingsuk ye gini ke perthai ke bamsuk kamshong satya hakinong yalam sarkar kamshong hakinong sanchar janggani ke perthai kamshong satya haki he akihan haki he spa haki brio ki banang bastat janggani ke perthai haki jing shisha dai kini ki ba penklumar ke perthai kumne ka jingsuk jang ke perthai ka shong haka terpeng jang unius em jang ke jingsuk pitip lada on crunch pang ka terpeng haga ktien ke jang oblai ka terpeng ka kren ya ka met ke jang ukres Jisu long ke kle ki bangai baro ngilong kum ka met ke jong ukres but ka Bible ka da kren shai ka jingsen shar kan long ha ka terpeng jong kum ta nakani ka da khot ngakwa ban ong ye fe ke ne ke por balada ka jingsuk kan wan hang ni ha perthai ka jingsuk kan wan lada ki khun ke jong oblai lada manga bat ma phi ngi duai ngi asai kam tam menta ke Christmas namar ka Christmas kadai ka ayom bangin wan lam ika khubor jeng ke jingsuk lada ngi duai ngi asai nagamenda ka perthai ke baklumar kat ni ngila ngin wan lam ke jingsuk ka bashisha hagane ka perthai ngan chupeni fi khandiat akini ke por naga ktien jong blai haga por ke bau Jesus Christ udan hagini ke perthai ke Bible ka ong ini ki kentien lada pin pule na u Yohanes kalenong
Yohanes kelenong keba san ke dekat keba arpu nyau ke tu engi ni ki gentian. Ngan peni ya fi ke ni ke por. Ke ai ke bau blai utmu bat ke ai ke bau blai ukhmi lenti nangi ki khuan ki jong blai. Tongan puliena Yohanes kelenong keba san ke dekat keba arpu san ke ong. Ke ong kumni shisha ngong hafi. Baka por kanja keba long mentaken. Habaki ba yap ki yo sngewi ke jing perta jong ukhun ublai. Ti kita ki ba yo sngew kinim. Rekod ke ba arpun brio ke bangan kran kini ke por ke ong. Namar kumba ukpa udon ke jing em halade kum taru ula ai hau kun ban yo ke jing em halade. Ke rekod ba arpun nyau ke ong. Bat la ai ru hau ke bor ban bisyar. Namar ulong ukhun ubrio. Ke Bible ke da kran khnang ye gani nganget kamdei ke ba bakla. Mun siam bakut udah keren kenang ya kini nganget kamdai ke babakla baka Bible ke ong kumbau khpa udon ke jing em halade kum taru ula ai hau khun ro banyo ke jing em halade bat ula ai do hu ka bor ban bisyar naba ulong ukhun ubriyo ka khlem ong namar ni naba ulong ukhun ublai ka ong naba ulong ukhun ubriyo Jisu yo ya ga bor ban sensyar ban bisyar hangnya pertai. Mdai kum ublai handrei kum ubriyo. Na kata daw uwan ban long briyo. Ban pen snau thu ya ki kat tu kat ni le se ki badon kame ke jing snau thu a kini ke por. Balai ublai uhap ban long briyo. Balai uhap ban wan che kini ke pertai ban long briyo. Balai ya ke jing bisyar la ai hau khun ubriyo. Balai ke jing bisyar amshim ai setia ki khti ki jong ublai namar ublai udai ublai ubam jukalla nadu ka ba menengkong lada pipuli nadu ke kitab Genesis kalonong ka benengkong ke yathu ingi gini ki gentian angan chipuli ke ni ke puan nganget ke ni kan lam ke jing shai ya ki kat tu kat ni ki bakwa banyo ke jing shai ke ni ke puan ka Bible kaya tu ingi na ke Genesis kalau nang ke benengkong ke dekat ke ba arpun riau. Ublai ula ong ru tu ngin ya thau yo beriau hagadur jungehi. Kat bakum ke jing seriem jungehi. Kin sensyar halor ki dok ha ke duriau. Halor ki simbeneng, halor ki kin jamran. Halor ke perthai baro. Halor ki eki bapar baro halor ke kindau. Kum tau blai ula thau yo beriau hagadur jungehi. Hagadur ublai ken la thawi u shenrang bat ken thei ula thawi ki ublai ula kerkhuru ki bo ublai ula ong haki tu danang kha tu danang roi tu pendap eka khendeu tu pendam ngon eka tu sensyar halor ki dok kha ke duriau halor ki sembeneng halor ki eki kenja ba em ki ba par baro ha ke khendeu ublai ula thawi u beriau nadu manengkong onda ula thawi u beriau ula ai u ka bor ban sensyar wang tu da sensyar tu da pendam ngon ya ki ai baro ki jing thau ki badan halor ke ni ke kindau kani ke kindau ni ka perthai baro ka wei ka hap ka jing sensyar ha ke jing bisyar ke jong ubrio ublai ula ai ya ka bor ula delegate ya ka bor ha ki kti ki jong ubrio ublai umlong ku mu khna rit jing jangun ai un simpat hadian nagadagadaw lada ublay un trey hangni haperthai kadon kami ki brio bakin duai bakin kerpat khnang bo ublay ula ban trey bat fitip ubrio uba menengkong u adam ulahap no akapop bat nagani ke jing hap ke jong adam hakapop kapan long bo ubrio undu no ya kata ke ikhtiar ne ka authority ka bor ban sensyar bat hakaya ke babyang ublay ula fayo Jesus Christ manwan long beriau sekene ke perthai uwan kumu adam ubaar ni adam ubakatu u adam ubanengkong ula kelon no hakapop ula do no ke jing sensyar u Jesus Christ uwan kumu adam ubaar ni adam ubakatu ba uni ula job ba uni sasisien uyo biang ke jing sensyar kumu beriau ulawan man long beriau ban khai u na ke beriau bat kumu beriau la job ya kapop ya saitan ula job ke jingyap ula mipat sachi sien uang hakmi
Hakikati jonga kidan ushapi jonga jingtep ke jingiap. Ujisu ula job egene ke pertai. Ula job ya usaitan. Ula job ege jingpen shoy baro. Bat sasisian ka board baga ikhtiar ka authority kawan haga kti jong ubrieu. Nama ujisu ula job ege jingiap ege pop ya usaitan. Mdai kumu blai kumu brieu. Naga taga daw ujisu uhap banwan banlong brieu. Anda wan banlong brieu ke Bible ge tu engi. Kumbaga Bible kala ya tu lupa nau Isaya ke bangala pule fi. Kada ong baga jingsen syar kan long halor ke terpeng ke jongo. Ka jingsuk kan long halor ke terpeng jongo. Balada mangabat ma pi ki kon jong blai ngituai menta ke Christmas ngilak nginawan lam cisya ke jingsuk hakini ke pertai. Kani ke khubor nganget kedai ke khubor ke badan kamtam. Kamtam menta usnem uni usnem ar hajar ar pau. Nadu ki por ka thmaba ka baar ngim juyo ki snem ngim juyo ka por kum kini ki jat snem menta ne kumuni usnem menta. Haba ka perthai paro ka wai ka klumar nagani ka pandemic nagani ka jingpang corona ne COVID-19 ka ba penklumar ka perthai baro ka wai. Ngilai syong yeng bon benai bat bon tayau bon na preng jungi ngila du ki kam ki jam ki skul ki klam long bahasyo ki jingi seng jungi ki la du ki babon baha ki program jungi baro ki la du lut ki imlang salang ke kelumar uni uknyang jingpang ompat du hi hadu menta kayo ka kot ka hiar ka pertai ka sedang manhiran kalawai kadai ka bamti kenai ki brio ki babuan ka jingbom sok ka sensyara ka pertai ki brio kini kisngi ki kuslai ki tiang ki sier ki lenga ki pisa ki long restless kim snow to ka ei ka banja snem ar hajar ar puai ude snem ubam tiknai ka jigim jeng ki brio ki babuan amdai tang hakani ka nong ba shlong amdai tang hari khasi jengi amdai tang hapori India keleng ka pertai ki brio menta ki wat e ka jingsuk ka basisha hanrai ka khubor ba bha ka dai lada mangabat ma phi ki khon jong ublai ngidwa e ka jingsuk kham tam menta ka Christmas nginyo e ka jingsuk namar ka jingsen syar kalong haka terpeng ka jong Jesus Christ kalong hangabat hapi ki bangai lada mangabat ma phi ngidwa e shisha menta kani ke Christmas kan long ke Christmas ke basuk ai batip u blai ulak ban le ka kamba mengini ki jingja baro ki bapen kelumar ke pertai ki laban ja ki laban du ban damno la de ki khun jong u blai ki duai menta ke Christmas kumta menta ngakwa ngan kren knang ha pedeng jong fi gani ke por ban kerpat ya phi ban khot ya phi menta ke Christmas ngin nom klet ba ngin duai na ke menta ke jingsuk jong ke pertai tong induai ke jingsuk ka yeng kesem junge nginduai ke jingsuk jong ke imlang salang nginduai ke jingsuk jong ke ri ke jat reo namar ke Christmas ke dai ke Christmas ke basuk ne ke Christmas ke baus iem jong ke jingsuk lakhai u shagane ke pertai kadon ke wai ke jingja ke basa jingken mau haki por ki barim menchua bagani ke dai ke jingja ke bapalat spa snem menchua kata kadai hagapor gatmaba kabaningkong hapedeng jong gatmaba bat hapedeng jong ke jingyale kabajurabha hapedeng keri Germany be kiwei kiri handrai hau benai December nyau terik jong snem khat khnai spa khat sao don kiba dua ye ke jingsuk don kiba khot ye ke jingsuk bat ki bapen banai ke jingsuk knang bakila ban yele kemen Christmas ban ken mau ya kata ke jingman long brio ke jong utrai Jesus Christ ke ni ke pertai hapadeng kathma ba pertai ke banengkom kathma ba pertai sendon kawan ke jingsuk laong anda pen banai ke jingsuk bat inda kilas dang mania perkhat ke jingsuk kawan sisya ke jingsuk Hagajaka bania letma, hagajaka bania peniam.
how news nem December kat kandai spa kat sao kawan ke jingsuk hakasngi Christmas kisipai Germany bagi kisipai England neki Allied Forces hakajaka begini asiat kiami neki jaka jongki ke bagi layar wi kilaya le football kilaya kedup kilaya share ke jingbam jingdi kilaya sam kilaya ruai Christmas kilaya le kemen Christmas baka jingsuk ka basisha hapadeng ka tmaba kawan hagapor Christmas kani gede record bansa jingkan mau baka jingsuk ka ja hapadeng jong ka tmaba ngaru nganget akini ga por ladang ngis ngau thu e ga bor jong ka Christmas ngis ngau thu e ga jingkha jong usiem ga jingsuk lada mangama phi ki belong kum ka terpeng jong utrai da mangama phi ki khon jong oblai ngi duai ga jingsuk ka basisha ka jingsuk kan wan hagari ba ga jai ben rio kum tanga kwa ngan kerpan e phi ga ne ga por kham tam kitu ki bala priang yu jisu haga do nuat ba ga jingem ga jong phi menta ke Christmas to ngin duai ngin nom klet ba ga ne kan long ga Christmas ka basuk ya ga yeng ga sem ya ga ri ga jai ben rio jengi bangin yo shisha ke Christmas ka basuk Belain ker kuya fie gini ke por, kedai ke por ke bakemen yang aman ai gini ke kubor. Naman ngatip kani kan penki ya nur ya no, bangin duai menda ke Christmas ba ke jingsuk ke basisha kanwan hapedeng jengi. Kani kedai ke kubor jeng ke jingkermen, kani kedai ke kubor lesi ke ban ai men siem ya fie. Lada dan na pedeng jeng fie gini ke por ki bakwa, bau trai un pendan kam sisha ya fie. Tong ini duai lang bat ngah kini ke por. Bahkan wan ke Christmas ke besok hapadeng jengi. Hapadeng gini ke klam, hapadeng gini ke nem sneo. Hapadeng jeng ke jingkluma jeng news nem arhajar arpau. Tong ini yo ke Christmas ke besok. Ke Christmas besok kan long ye fi baro. Tong ini duai lang ha gini ke por. Terangi wan ha kmat jome gini ke por ha ke kerteng ke jeng Jisu bena Nazaret. Ngaduai go try gini ke por ku mangalakren gini ke khubor go try. Men pensyai yang ini go try. Naman me lawan balong brio shisha segini ke pertai. Banon lame ke jingsuk hapadeng jong ke jing bomsuk. Kumbaki angel ki pen bana go try. Ye ke jingsuk hapadeng ki jat ben rio baro ne hapadeng u ben rio baro. Kumbala kaya me usiem jong ke jingsuk. Ngaduai go try. Kan wano ke jingsuk hapadeng jengi hau ni usnem arhajar arpo. Kini ke Christmas kabadon kam ha yang i go try. Ngaduai go try men pen ki yang i go try ki babon go try. Ki be asngeu gini ke khubor bangin duai bat ngin yo isya ke jingsuk hakari ke jat ben real. Ngaduai go try bu niu nyang jingpang un jano go try na padeng jengi. Kini ke hiran go try ke jingduna go try haga yo ke kot haga bam ke di ro go try kan du no go try kan kiu biang go try ke yo ke kot haga ri ke jengi go try sesisian ngi yo ban lek si jing ya seng jengi sesisian kin play ki school sesisian go try ki brio kin ya kamai ke ji men ai lat ngi kam tam sesisian begini lap ye ke gospel usiem jeng ke jingsuk hapadeng jengi ngaduai men trai hapadeng jengi go try kini ke por haga kerteng ke jung Jisu bana Nazaret bar ngadanget go try kini ke de sngi ke bak men ngi go try ba mi osngewi ke jingduai junge kini ke por haga kerteng ke jung Jisu bana Nazaret nga ango ba mi osngewi kini ke jingduai junge semelong ke buram ba ke jing penan buram amen amen to blai un kerkhui